Haka Jingialehkai ICC World Cup T20 bat kadai ke Jingialehkai ka bakhatdu naga Group 1 ka Sri Lanka Persia ya ka England. Kadai ke Jingialehkai kadai ka bakong sanpha nang benta ka England. Lada ka job ya kadai ke Jingialehkai kamut kan yu Rung sya ka semi final bat lada kan rem Persia ya ka Sri Lanka kamut ba ka Australia kan yu Rung sya ka semi final. Haka ke Jingialehkai ka Sri Lanka kala job ya ka tos bat kala jet bantin nengkong. Haka palitit jong ka Sri Lanka unishanka ulala abni kai bha ula kamai dun riu pheu nhiều runs na ki sau pheu sun balls ula yo ar kali ki force but sun kali ki 6 Ukushal Mendis wicket keeper jong ka Sri Lanka ulala ban kamai khat pra runs na ki khat sau ball ude silwa ulala ban kamai khandai runs na ki khat way ball Asalanka ulala ban kamai pra runs na ki khandai ball Raja Paksha ulala ban kamai ar pheu ar runs na ki ar pheu ar balls Captain jong ka Sri Lanka Shanaka uklemla banilek kai bha kamai tang lai runs nagi pra balls Hasaranga ulala ban kamai khandai runs nagi khandai ball Nagaliang ki bowling jong ka England Mark Woods ulala ban khur hadu lai wicket nagi lai overs habakut ka ar pheu overs ka Sri Lanka kalala ban kamai hadu shispa sau pheu way runs pada hap pra wickets bat ka target nangwanta ka England kalong shispa sau pheu ar runs na ki shispa ar pheu balls but ka England skadon kam ban yo new runs haman laki overs haka palitit jong ka England kinong tit khmat jong ka England kilala ban ile kai bha haka ba kilala ban kamai hadu new pheu san runs but dai haka over ka ba new point ar Hasaranga ulala ban penhap ya ka wicket jong Joyce Butler haka ba ulala ban kamai ar pheu pra runs na ki ar pheu lai balls Alex Hill ulala ban kamai sau pinyo runs na ki lai pheu balls Ben Stock ulai le kai bha ulayo adu sau pheu ar runs na ki lai penriu balls padu claim out Wingston ulayo sau runs na ki riu ball Moin Ali uyo tang shi runs na ki sun ball Sam Currans ulayo riu runs na ki cutaway balls Wooks ulayo sun runs na ki lai balls but liyo bantit penjom naga benta ka England nagliang ki bowling jong ka Sri Lanka Hasaranga ulayo ban khur ar wicket na ki sau overs Kumara ulayo ban khur ar wickets na ki lai point sau overs but Silva ulayo ban khur ar wicket na ki sau overs habakut kan ki Jingialehkai ka England kalala ban kamai hadu shispa sau pheu sau runs but hap riu wickets na ki khat khandai point sau overs but kalala ban penlim ya ka Sri Lanka da sau wickets leng ba kan ki jing job ka England kalala ban penlim ya ka Australia leng ba ka net run ra England kalayo ban rung sya ka semi final jong ka ICC T20 World Cup mentau snap